chim ka ching rois tang mas na kadam bar lai spa lai pun riu. Lai spa lai pun riu. Syaduan utrangin kiureng kat padu. Syaduan utrangin kiureng kat padu. Dajing knya bakul badu leng do utrai ngi aingo. Syaduan utrangin kiureng kat padu. Ngi alum lang mentareng kat padu. Ngi alum lang mentareng kat padu. Lembadu kipat Kristan barokia lum lang ngi alum lang mentareng kat padu. Ngi arwai lang mentareng kat padu. Ngi arwai lang mentareng kat padu. Lembadu kipat ben riu barokia wailang biar wailang mentareng kat padu. Amen. Kajinge jungu try jungi u Jesus Christ baka jingi jungu blay lamba kajingu suluk jungu men simba koid kindon ringad bat pi baro Ringkat bat piru. kaktinu blay kakor kawer yangi mindakasngi bansngutu badai tang u jisu upu kajingim wala ban ayangi kajingim bamjukut Hakajing pule bakan gong mendakasni ngiyoi kumno ki Israel kitrang ban leit pai biang sha Egypt wadlau blei usumar yaki hari kinja dakaba ubsa yaki daka manna Hak gospel pargi yoi baki briu kiwad yau ujisu tang ban penhun yaka jingwa bashipor jongi Henry yam yaka jingim bamjukut ujisu upu ka jingim udon barabor nakabinda jongi haka yukris bakuid mindakasni kabalang karaki yakasni burom jungu John wiani bakuid uba u nangyada jongi lingdo baro mindakasni tongin yaduwai nakabinda ki lingdo baro kibadon bangi badngi Kibasam yau ujisu manlakasni bagin bud yaka nuksa jung John buyani bakuid ban name tied ban kriyang madyalam yaki min sim jongi ringuid shau Chris walong kalindi jonga jingim bamjukut ko himen ko para tongin ko berbangi long kinombob nang balong kiblakre Bayam yak jingmaya bakuid ngapla how blay badan bor baro badhafi ko himen ko para mangale po shibune daki jimber khat dakaktin daki kam daki jingle klet daka jingle palajunga daka jingle palajunga daka jingle pala bakrawe junga Namar kata yakamriya bakuid kawai sakat soti yaki angel bakuringkuid Haki ko himen kapara banduwa nakabinda junga how tribe lay jungi Ublay badan bor baro unisne yangi badyandala map yaki pop jungi unyalam yangi shaka jingim bamjukut Amen. Traiken rat ko blay isne yangi Traiken rat ko blay isne yangi
Traikenrat koblei isneyangi. Traikenrat koblei isneyangi. Kristo map ko Kristo rap ko nong ben im jong i ben im yangi. Burom hu blei sha trong bad ha ken dau jing suk ha ki ben riu ba ro ba don ka mon ba ha ngi ya ro ya mi ngi nam ban ngi ma ni ngi ai ben don burom ban ngi ngau ngu ya mi ko trai ko blaze im beneng ko pa don bor baro ko kun mar wei u pa ko trai u Jesus Christ ko kun lang bro du blei bakit ki popper thei tup diang ka ching kerpat tus ngau sen e yangi dei tang ma mi ba khuit dei tang ma mi utrai uwei ba ha kle tang ma mi ko Jesus Christ ma mi ba yai long blei ha ching ya long ka wei but men sim ba kun ha ka burong buk pa amen. Tongin yaduai to don hajan ki shakri jangme ko try but ai ba ki ba kirpad kin shem yame u bazbun barabor ba ha kito ki bas ngukrau bandon yame kum u nong tau but u nong sinshar men pentama ya ke ki ba melato but men ri kob ya ki ba mela pentamai dau try jangi u Jesus Christ ukun jangme ubayim basin sharingat me hakajing long kawe jungmen simba kuit ublay genom la genom. Amen. Kachung puli nagitap Exodus. Hagito kisni paro shikin honu pa Israel ula knyum Persya yau Moses padu Aaron hari kenja pat kila ong haki. Bandang ila yapno dagakti utra hari Egypt men bang ila syom hajan ki kiudo pat nila yapam ku habandak tang pi pat pi lambak yang ishane shari kenja bant menyap yau pai paro kadni dagaching tangan. Ti utra ula ong hau Moses hakmi ngat benhap slap dok bunab neng nak banta chong pi pat ki pai ba kin sa yami ban man kasngi ban kharbam ban biang nak banta shisngi pat kum ta ngan tinju haki lada kin ya ni em hakal an chonga ngalios ngeu ya kaching khnyum jong pa Israel te to ong haki enda la kem yong ren pin sa yo bam do bat enda men step pin pat sa gadang do ku hang ta pisati pangalong utrai blai chong pi ti endala permit kitiut kila kawan kiu bat kila sop tak yaka chaka dara endam step bat kila seng eka dakata kadara barok dak umcer enda kata umcer kalarngat ladon haksla chongkata kari kenja ka e kabani kabakum pui puyor kabani kum uthali hak kendeu haba kipa Israel kiyo iyaka kila ya ong para magi
ka e sya katay namar kemtip satya katay ka e teu Moses ula etu haki uday ku bautrai u aya pi banbam kaktin sung utrai Nakasam nyo po perangin sim nakanambar nyo span riu ar. Nyo riu ar. Nginyara kiki anjong u Kik patemen kia tuyang i Ya jing pa chong utrai Ki kamba krau kamba don burom Krau chong u Ki kampela ki baulale Bat kaan bau ay Bat kapaten kababut kantip Ya jing ijing bautrai Tungin glet ki ublay Nginyara kiki anjong u Makin long kumkik patemen Riu mutlob riu haram Pateng ben riu kabom skem donut Bat kabom yai ne hublay Tungin ya roya ublay ukpa Ya ukun bat mensim Kumbalalo na dumeneng kong Bat menta junom junom Kikang ublay Nginyara kiki anjong u kajing puli nagasiti polus paku chagi Kristan de Ephesus ko parangong ya kane banga kantu tinge hautrai apim deshu banim ko ba kijintel ha kajing thala kajing mu jing parkhat chungki kata kam dei ka ba philayo chingi kai sapang Kris nga tharai ba philayo singau sapang jung u balai kaya phiya u kumba kajing sha ka donau jisu usloi no ya ubreu barim ubalong karukom im jung phi kapamen shwa badu balapin ut pelak dagi jing tharau ba syukur pato syapen thamai ya kajing mucing perkhat jung pi ha karu kom makan jamin sim pato phong da ubri ba thamai ya bala thau ha ka dur ka dar jung ublai ha ka hok pat kajing khut ba shisha ka tin jung utrai Sabayang. Alleluia Alleluia Alleluia, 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 Alleluia. Om tang da okupuhi ubriu im. Hanrei da kaktien baro kapami nakasentur ublay. Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Utrai don rengkat bad pi Rengkat bat piru, kajing pule naga gospel bakoit kat kumu Yohanes kaburom hame kotrai.
hakata kapor haba kipaj ba kilayo I bau Jisu shem don hangta lemne kisenran jung uru kilakiu hakiling bat kilalej sa Kapernaum banwat yaw Jisu haba kipaj ba kilalab yu sa seliang kaduriaw kilakili yu konong hikai meno mewan poi shane u Jisu la jubab yaki shisha ngong hapi piwat yanga namar pilayo I ya kidak kishin Henry namar ba pilabam ya kitogikpu haban dakdang watrei na kabanta ke jenbam kabaduno Henry totrei na kabanta ke jenbam kabane shado ka jing bom jukut ya kabau konu breu unai hapi namar hau ublei ukpa ulashon ya kasyap ka jing menjur jongu kumta kilakili yu ayu nginle knang ban pendep yakikam jong ublei u Jisu la jubab yaki kane kalong kakam jong ublei ba phingej hauta uba lapha kumta kilong hu te kadak ayu men le bangin dub yo I bandub ngej hame kay kakam men le kikpa tamen jungi kilabam yo mana hari kenja kumbala tho ulai haki yaukpu nabneng bakin bam u Jisu la jubab yaki shisha ngaong hapi deyu Moses baaya pi yaukpu nabneng deyu kpa junga baay yapi yaukpu basisha nabneng naba ukpu jong ublei udai tang uta ubawan hiar nabneng baay jing ha kaprathei te kilaong hu kotrai to ai hangi barbor yaw ne ukpu u Jisu long haki ngalong ukpu ka jing uta bawan sanga unom tngan baduta bangej hanga unom sliang lano ro ka gospel utrai ka jingiro yame ku Chris ko hanman ko para ha utrai Jesus Christ bat mapi ki hab ke barit barakhoj ki balawan ha kanai kasngiu trai ban sngap ban yosngeu ya kasur gajungu bat kumjuro banwan ban mani ban penan burom yu bat kajingwan jungpi man kapor ha kaying khoj ikantang kadai kata kapor kadai ka khlemat kamama pi pisha yaw Jisu ukpu jong ka jing ban wan ra jing ha ka jing jong pi iwe pai we kumbang yos ngyo manta ka sngi ko hanmen ko para ha ka jing pule ka banengkong ka jing pule baar bat kumjur ka gospel ka khot ka wer yang ai pi bangin pusan khendiat shapang ka jing bam ha ka jing jungi ha ka jing ka junga ka jung pi ngi don kam ka jing bam ha ka liang kamet ka jungi bat kumjuru ha ka liang jong ka jing men sem ngim la ban klem kini ar yo le se don apdeng jungi iwe pai we ki basong hang ni ki bong nga don kam tang ka jing bam jong kamet dalele ngim la ban ong ngi don kam ka jing bam ha kamet ka jungi ban pan khlan yang ban ai boring bangila ban yaj ban yeng bangila ban khi ban ksar ban ngidon kamru ka jing men sem jungi ka jing bam jong ka jing men sem jungi kalong ka bakong san ngi tip shai ha ka jing ka jungi lada ka men sem junga ka tlot lada ka men sem junga ka swai ngam don kata ka jing khlan ya ka jing men sem junga baro ngi we pai we ngin don klempep ha ka jing pang jong kamet kamet jong pi ka khlan tang haba kamen sim jong pi ka khlan pila ban ki pila ban yaj pila ban kamai pila ban kanji pin he pin san hakabor met hakabor jong ka doksa jong pi tang lada pi khlan ka jing men sim
om day kabangakren tang naslahan rengi yo I hakane ka partai ke jungi kitu ki beruk bajengai nau blei habangi ladon ke jingit habangi la plai ke jingit ke jungi ho blei ladangi jengai nau blei ka jing emen sim jungi ka telat bat ngi yo I kamet jung kiru ka telat kadai ka basisya ko hanmen ko para dei mata kadau jisu hagane ka sngi u khot wearing IP bangin pen klain nung kong ya ka jing im men sim jungi mano ken bala bana yangi ya kane ka jing im men sim utrai jungi u jisu u badai nong suspa u badai nong penem ula bana yangi ya kane ka jing bam men sim ka jing bam ka ba pen klain ya ka men sim junga kajing bam ka bapan klain ya kajing long jonga kajing bam ka bapan klain ya kajing mud kajing perkhat ke jonga habang klain ya kini baro klempep kamet jonga ka klain habang klain ya kamet ngalaban le ya baro ki kam ki bangade ban le ha kajing em jonga kane ka bau jisu uhikai inga badepi ha kane ka sngi habang ipet khendiat ko hanmen ko para na kajing pule ka baningkong ki kun Israel ki la syate merau ha kari Egypt ki perta da kasur ke jengki ha ke jing duai ha kmadu turai bau turai unwan ban penlaj im yeki uwan ban penlaj lu yeki utrai usngap ya kata ka jing yam thang jengki ka jing khuslai jengki la ke jengki pop ka jing jinjar jengki ka ba ki bu akmadu turai utrai usngap ya kata ka jing lenyar ke jengki ya kata ke jeng kerpat ke jengki ban penlai lu jeki utrai uwan ban penlai lu jeki lengba ke bor jong Moses baru aran Moses ngiyoi ule kampla na ke benta jongki hakmat usim haro lengba ke bor jong utrai ki kun Israel kila yoi bat kila yomat ya kena ke bor jong utrai lengba Moses bat ki kun Israel kila lai luj na kari Egypt dei lengba kabor jong trai kabo ai lengba Moses ya kaneru ki yoi haba kila poi halenti yaj ngi yoi ba Moses sachisin lengba kabor ke jong trai ula paniya ya ki lengba kadurioba penlai lu jeki usai ki banyaj sachisin ki yoi ya ka bor ka jong trai ya ka jingle ka jong trai hanrei ha ka gospel ba menta ka sngi yoi ki knyum persya ya utrai ho ka jing pule kam sem kdeu ba ki knyum ya utrai hanrei ki ong ha Moses baru aran kine ki tin ki bangi puli ha ka jing pule ka banengkong menta ka sngi Baro shiken hun upaj Israel kila kenyum Persya ya Moses bat ya Aaron hari kenja kila ong haki bandang ilayap no hakti utrai hari Egypt menbangi song hajan ki kiudo habangi don hari Egypt ngiyo kabam kade ngibiang nadong sedong hanrei mepat menta miyalam yang isane hari kenja panyap tengan kanai kadai kajing ujor kanai kadai kajing knyum jong ki pat Israel yau trai kohan men ko para ki kun Israel kilayo I kilayo mad ya kabor jong trai kilayo mad kilayo I ki kampala ke bau trai wale lang bau Moses hakmat jong ki hanrei kipan menta ki knyum persya yau blei ki knyum persya yau blei ki ujor menta bakim don jingbam mangama piru kohan men ko parangi long tek kum kina ki kun Israel utrai ulale shibun baki kampla ka jing em jungi utrai ula pej ula khmi ya ka jing em junga ba jungpi utrai ula pendab ula penbiang ya ka jing don kam jongi baro la dai hakaliang kamen sim utrai ula ai la dangi pej hakaliang jongga met jungi utrai ula ai kaspa ka peu ka hajar ka tengka ka khendeu ka siap ka bapidan ha ka jing em ka jungpi ka dai ka bau trai ula kurku namar ba pila pla ka jingit namar ba pila IT la de hu
Namar ba phila pediang yu. Hanrei kidon ki por ki ya ki khlimat. Ki bamanga ma phi ngi khnyum yaw trai. Kham ta me hakapor ke bangi syam jenjar, hakapor ke bangi syam jenge, hakapor ke bangi ngi yomat, ya ki jingdum ha ke jingim ngi khnyum yaw trai. Balai trai me sha ya kini. Balai me sha ba ka jingpang kawan tap telup ha ka jingim junga, ha ka yeng kasam ka junga. Kini kide ki jingknyum jungi yaw trai. Ngim hon ya ka bau trai ulai. Habang iyo kiwe ki dap ki biang ngam klem hon ya kata ka jingdon ka junga ka jingem ka junga ngam hon ya kata nga khnyum persaya trai. Balai kiwe ki yo ngapat ngaduna. Kiwe ki dap ki biang ngapat ngam dane ya ki jingem. Ngim hon ya ka bau trai ula ya ki jingem ka jungi. Ngi khnyum persa ya trai. Kohan men ko para ka jing pule ka badengkong. Ki khon Israel ki hikai yang abade pi madakas ngi. Walada kim bong direct hanga berpi Henry madakas ngi ki ong habat pi ki pai jungi pi ki nong but ki nong hiar pateng jungi wat long kumangi ki badon hari kenja ki bak nyum yotrai habangi layo mat kat kini ki bor jungu Henry ngi dang nyum utrai ong yang habat pi ki kun Israel ki ong yang habat pi wat nyum hon ya ka bau trai ula ya pi Bat hakajaka ban bin knyum ngidang dai shushu ban ai ti ya kine baro. Wan ra ya ki khmanu jisu. Den mata kadau piwan hakamas ka bakut. Den mata kadau piwan hakajing mane sakramen. Hakmanu jisu ban le ayu ban wan knyum. Om dai. Han rai ngidai ban wan ra ya ki jing don kam jong pi baro. Ban wan ra ya kita ke jing sneu diau ke jing susi ke jong pi baro. Ban wan ra ya kita ke jing jong pi baro akhmat jong u. Iwan ban raya ki dah kata kejengej. Nama rutrai ulale yang mensuakat ni. Ulale kampala kat kini. Ki ha kejengem junga kini gisngi beladap klempep habang awan ra dah kejengej kini baro unang le kampala ha kejengem junga. Kene keba yo hikai mendak gisngi lengba kajing pule ke benengkong. Dan mata kedau sajisin ngakon ngaweri pi kohan men ko para wadlong kum kita ki kun Israel kiba ujor kiba knyum persya ya utrai wala ki knyum kata utrai upendap kabam gede na kabanta jungki men step uai ukpu na kabanta jungki kim don kam bantre uai ukpu men mit uai kado ya ki kun Israel kane ka bangi puleh ka jing puleh ka banengkong ngiru ko men ko para habangidan ka jingej utrai unsa pendap penbiang ya kabam gede ngim dai ban kuslai ngimdai ban kuslai ngiken mau habau jisu pha ya ki senran jungu ban le yalap keleng saudang ke pertayong wadra extra ke ege ka jan ke kup ke pisa ke tengka wadra shania ya ke jing ke ege bau trai wa ya pi shania ya kata ke jing sumar ke jung trai pi utrai pendapan biang ipi kan ege bau trai ule ha ke jing im jong ki senran ha ke jing im jong ki apostol man ka sengi dua ya kata ke jing dua ko pa jungi man ka sengi duai to aingi ya kata ka jingpam ka bangi don kam ladeh kali yang kamen sim kadai ka jingpam ka bangi don kam utrai un sai ladang don ka jingai ka jing shani au ada gede ha ka jingpam ka met utrai un sak pej sakmi lada ngiwan ra hau da kata ka jing shani da ka jingai ka jungi habangi phai pat sa gospel ko hanmen ko para sachisin ngiyoi kadan ka jingya srim jong kito kipaj Israel hari kenja bat hakapor jong jisu ladang ngipiken mau hakas nyutrai baladep ngipuli ya ka jing puli kabayai pteng mo ujisu psa ya kito gistan hajar ngut dah kito gikpu bat kidokha dang tam kerhai menta kilayoi bau jisu don kabor ban le kampala menta kiwan ban but ujisu don hakata ka jaka ka baki kmilanti bau don hanrei kilai wadi usado shiliang ka duriau ka gospel ka yitu yang abade pi bale kiwan yo jisu namar bau jisu le kampala ban pesaya kito kisan hajar ngut kipai leng ba kito kikpu bat kidokha kibau to na wanra hakmat
Mga mapiru sa chisin ko hanmen ko para kanay ka jeng hikay bangiyo anakane naki pat kibabut yo Jisu. Ngiwan siya Jisu tang ha ba ngidon kam yo. Ngiwan siya kama jong ublay siya kama Jisu tang habang ngipang ngisitam tang habang ngiduk ngikerdu. Tang habang adon kam ya kajingkoy hakamet kajunga ngawan siya kama Jisu kiwe gipor pada ngakled yo. Ngam sem kan mau yo ngabu yo hakendong ngam klem kan mau yo kat bang ada klain ngam wan sa kijinga seng ngam wan sa kamas ka bakoy ngam wan banrung tang hapalau ka ying meni hanrei habang adan ka jingpang ka jing stam ngawan mare kat bang ada klain ngadang semela ngakle dia utrai hanrei habang lat temen ngatiba kisngi jungai kelajan banlej pai su ngawan ban mare kanai kam dei karukom Henry ngidai ban wan sautrai man kapor ngidai ban pai su man ka klemat kumbau Jisu ong haga gospel bamta kasngi ko hanmen ko para tang ladang ngi bam ya kamet ke jungu bat gedi ka snam ke jungu ngin yo ya kata ke jing em bom jukut namar mau ulong ukpu uba ai jing em ka jing em bom jukut om dai tang ka jing em Henry ka jing em bom jukut Den mata kadau hakane gesngi ko hanmen ko para ko have kibarit barakhoy toking da gajing shania gajungi ngin pai shau bleu kwa jungi ngin pai shau Jisu ubadan hakayu kharis kumboong ngalong ukpu jong gajing em lada pinget hanga pinyo ya gajing em den mata kadau hakane gesngi ngiwan rabaro ya gajing don kam jungi ngiwan rabaro ya gajing klain jungi ya gajing telot jungi hakmat Jisu Jisu bolong kupu jong gejeng em unpej un kmi ya gejeng don kam jong ibaro an yoro yo Jisu Kris Ngapayeng inshim na kanan bar lai spa and ripuway lion riway nge hu blay ukpa don bor nong thau ka bneng bat ka kendel nge du kun marway jong utrai jong i Jisu Kris la punya uda u me
Tongin yadwa yau blei upa jungi bapinim yangi daka jingid baka jingid hau. Nakabantau ko pa bukho chungi, ubishop chungi, kiling do bat ki katikis, ba kaching it play chungki kanang jilu halakasli, bentuk pensyai bat benskam ki para, hakaching it hau keris, ngikerpat yang meko try. Nikripad yame ko try. Nakabanta kan di karampai kristan chungi, pa kaching it chungi, shteli hau keris, kanyalam yangi, ban ya it, iwe pat, ngikerpat yang meko try. Nikripad yame ko try. Na kabantai way paiway nangi manginsinya telan tang hau jisu kamtam hakipor sinjar ngi kerpa de me ko try na kabantai kito kiblatu yala kachingai hau kris pakin sngathu bada ka ba chingai na u kin sa shichot ai khna makin dub le kloy panwan phai pa che u ngi kerpa de me ko try Nakam taki berbalo kenang makin kenang baka kajeng salang kanam kang tiyaki ban poi shau kris nikar pa de me utrai yame ko try. Ko pau babening haka jingi jongme melakor yangi banbud yau kun jongme ujisu to yarab yangi banbud yame daka jingai ne wat langi longki batlot to ben long yangi kin nangra kubor jongme hakibriyu sodong jongi nipan ya kaneka da uju ukris utrai jongi. Amen. Shim na kanamba lai spa nyo bukandai. Lai nyo kandai. Priang kok pa yuk pu batlem medu kun ubalaknya jing terwa ai ngu hangi blei ba imbat ba shisha Yang namar kapop kasang Yang namar bayadon lang Kiriunge Kristan baro badang imba Baklat no kan mento Ching im ka bom duno ngiterwa hami kotrai kakuri kaching penim kum kaching yêu be bathyang Shaka ketu blei ba im blei ba pong ka jing long briu ben tamai bat ben kentiu angin sloy you riu pertei bandu pong Ching long blay, red ching put, qua brai per te, pong ka ching bom
Todo vai kopara baka jingnia jonga bat jongpi kan long kabab riang hun hau blei upa badan bor baro. To trai penang cingkina na kiti chong pi na kabantao chingaro ko bro magakateng chong u kaching mentoy ang ibig balang bukho chong u baro kaway. Tos ngusne ban pen kui diakine ki janai ko trai ngi kirpad da kaba me priang yaka jingterwa jangga jingnia baka jingin kinjamin sim to pen janai yangi ban long ka jingterwa bam jugud hame dau Chris utrai jangi Amen. utrai undon ringad batpi Rain God but piro. tokin diu yalaki donod Ngigan piwiki shall try. togin ya ingo ya utrai ublei jangi Ka siyang hok bat kaday. dash shakalonka bashanghok baka bade kadaiti jungi baka jing penim yangi haman lakapor baka juga banaingo yame kokin ra ko pa bakuid ko blei badan bor bat bamjukut lang bau try jungi u Jesus Christ namar daka jinga yau ula pentama yaka jinglong briu barim badaka jing shashitom jungu ula pendamno yaki pop jungi daka jimi pa jungu naki bayap ula pli yakalindi shaka jingim bam jugut daka ba ukyu shame kopa ula pli wang yaki kendrop kabneng namar kata ringat baka kenhun jongi angel bakiringkuid ngirwa yaka jingruwa yaro yame bangi penbena klem sange Bakut utrai usim don boru blei kipat peneng bat bertegi arwai lang kajing ya roh hosana hosana shadrong tang you blei Kaching yaro yutabawan hanam badha kerteng utrai peneng bad bertegi arwai lang kaching yaro hosana hosana shajrong tang Yublei Hosanna. dash shamelong bakuid ko try kateme janga jinguid baro namar kata ngi kripa yame to pen koid pen ganda yakene ki jingder wa jungi daga ba phayao men sim jangme kumga umjer halor jungi bugan kala ya long yangi kamet bakas nam jung try jungi u Jesus Christ hakapor baladino yau dalakamon sngoba ula priyang yaka jing shashitom ula shim yau pu dakaba aingu yame ula kriya yau but ula ai halaki sinran u ong toshim but bam na kane fi baro namar kane kolong kamet junga yakaba enaiti na kabinda jongfi haka jukarukom yenalala yabam ula shim yaka kuri udakaba aingu biang yame ula ayaka halaki sindran uong toshim batudi na kanefi baro namar kane kolonga kuri jangas nam janga jangadang badmai badbam jukud yakaba enpen bi na kabinda jongpi bad na kabinda ki babun na kabinda ka jingmap yaki pop tole yakane ben kenwau yanga kajing me ai junga jingait Kata sin bagi pamyune upu bagi dinakane
จงมีโกตรายตาทาดูเมนวา Namar katangi kiba pen mandaya kajingyab kajingmi pa jung ngi terwa hame ko try ya upu janga jingim riya ka kuri janga jingpanim ngida aingu aidam namar me laniyangi kidban hikmat jungme badban shakriyame dakabas ngurit ngi kirpadiyame magi kiba yobinda hakamet bakas nam Chris nginlo kibala pnyatelikawe dau men simba koid Token mau ko try ya ka balang jung me kabla priang hasatala ka pratei bato panjana ya ka ha ka jing ej rengkat bada Francis ukpa ba ko jungi wal bad marwen yu bishop jungi ka kanhun ki bishop bad ba ro ki lengdo token mau lem ruya ki hanmen ki para shinrang bad kantei ki balayothia da ka bakermen ya ka jing me pat bad ya ba ro ki balaklat no ha ka jingi snei jong me to padiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me Toi snayang ibaro ngi kerpat yame barengkat bad kamaria thesati bakhoj kakmi jong ublai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki blapen sngu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bad bengin yira bad pandon borom yame daw kun jong me u Jesu Christ lembadu badhau kalong hame ublay upa badan bor haka jingalong kabe jungmen simbaku baroka buram baka jingero junom la junom Amen. kumbala hukum yangi daunong benum bat kumbala hikai yangi dak tin blay nginud ban ong kok pa jungi wa beneng kan lo ka ba ko ikten jungme kan wan ka hima jungme kan lo ka mon jungme aga kindi kumba bene wa yangi binda ka jingman jungi kabalasni udwam yangi akaringa jungi kumbang rumah yangi dalam yangi shukun shroy and let the blood in nakos new. To pelari yangi ngi kirpad ko try nak jings ni baro, hak jings bon jong me, the wide jings suk jings sang hakis ni jongi, nang ba da ka jingera ka jings ne jong me, in light barabo nakapob, bagin yo jingeda nak jinjin jar baro, kat bagdang akmilindi ya ka jinger ben bakuid, the ka jingwan par jogunong pinim jongi u Jesus Christ. Namar ka jong me kalong kahima, ka jong me ka bawat kaburam, chunam la chunam. Ko try Jesus Christ, me belong haki apostol jong me, ka jing su nga ye hafi, ka jing su jonga nga ai hafi, wat per ya ki pop jongi, Henry ya ka jing e jong belang jong me, dha ka jing zbon jong me, wai haka ya ka jing su ka jing ya telikawe kat kum kamon jong me. Mame ubayim bat ubasin shar jinom la jinom kajing suku try kan don barabor ringat bat fi Rengkat bat thiru. togin yatrwai kadaka jing suk iwe highway path Ko kun lang bro du blay, make it keep up tus ngaus and eyangi. Ko kun lang bro du blay, make it keep up tus ngaus and eyangi. Ko kun lang bro du blay, make it keep up jing suk yangi
hak mi yu kun lang broad jung blay hak mi yu bagit no yaki pop jung perte sukido ki yaki balakor shaka jinga wai jung kun lang broad kokun rar mi shong ko yin and ratio on the teen kun sim jung out the sky. Minshim na kanambar arts pa. Ladangi bam yutrai, bangi dia utrai, utrai barong in long, bangin im kumau, bangin it kumau, jing shisha kabamayan, utrai ong yangi, ngap kani kahukum siya ukpaleng pajongan jing kawai ka jing it priang kamet bat kasnam lebat tuken mau yangan kahukum ong utrai kerpang ya pingai itumbangai yapi dakani ken kadang ken satir papilong kinong but pa ijongan Ching kawai ka ching im rasha sat lak bertei long kada kabashai kdar ka ching su ka jonga ya pi ka pen lai lui leng ba uk pu bat kawan Rai ngam long ubabi mamen wan rung shanga Henry ong tang shi kenti
shim kaslashi span rupsan. Sengapadem kok siu. Kumensim mukris tupen khut yanga, kumedu kris tupen im yanga, kusna mukris tupen dep yanga, na kurungu kris tu sait yanga, kucing shala benyu kris tupen klan yanga, kucing subapad shashkor yanga, hapo kucing mong jong me tu ay ngan re, wat sya yanga bang klad no na me, na nong shun baman tu da yanga, hatmir kucing yap tu khot yanga, watu ong bangawan sya me, paringkat pakiru khut jong me, Adop yaro yame chinom la chinom amen. Hakmi kochi suwa bhava thiang tam. Madam krop pakama chong me. Pada kaching trang bachit ham chikaman sim chonga. Maduwa bikarpat yame. Pamention nakarnu chonga. Ya kaching sungob im chong kaching et. Kaching karmen bakaching et. Ringkat bakaching slai bashisha. Nakabanta laki pop. Pat kamon baskam man lebahano. Kat baha pola dehi. Ta kaching et bachalew. Pada kaching slai man sim. Ngayay puson ni kita kisan tali kichung mong makodor tam. Tagabakan mga ito kikitin, kipao David ng atulu pa, laslam balakaran siya pang chong be. Inyegush ing chong nga paro, ngin pa siya kaslashi spa iwe, kaching duway nakabanta kiling do chong gi. Kochi su, tupay te kaching sungo it, yala kichong kiling do, tapanta paki na kashirham kapakot, nakabanta kaching kalaba mo chong kinong pop, Watcha pagiti blap man sila jong ki kan betingit pagi kita man kasngi kamat paklam thobria jong me wat a bakirmyang shintur jong ki kan bet jaklia pagi sa korang nakasna mo kodor tam jong me paginom bit pertay namagi don ni dak pakincha baneng jong ka jong langon do pa pernai jong me pakin se soccer hai pada bagito ba shukri kan ka pertay kinong ki ka jing kamen jing tengen habaneng amen. Tongin ya duway. To sinran lindi daka jingeda baine jongme kotrai. Yakido kiba me pentamai daka jinai bakan jabning. Dawai bakito yakiba memju sange banid rem. Kin kilalong ki badiban yaka jingsis pa bamjukut daw Chris try jongi. Amen. Utra yundon ringad batpi. Ringkat bat piro. Ublay badan bod baro unis neyangi. Upa badukun badumen simbakuid. Amen. Tulay sugyaro yaw try daka jingim jongfi. Nisngongu yaw play. Nishim kaching ruay pankut na kanambar saus pak kanday. Saus pak kanday. Jingar ku do tek hai. Ching ai e hari bench lay. Jingar ku do tek hai. Bang yai sa chung do ban yi. Tuan rakap men kasuk kasai. Tuan rajik klem wai. Jingkar ku to tekar hai. Jing ai e hangi bench lay. Teman-teman ya, Abshashpang, nama kita kata yang sengi beram.